mentah gini apa lane review ya ki kubor hakalian jong ka sport lane ki kam ya lekai tu mentah gini apa nakalian jong ko kubor jong u nong sai hima kat kum nong sai hima ne la tho kum ne ker lai rung final kateng ring on ye kini 6 la do bat PFR hakat third division kumba kat kum kini kubor kelapun i hakabedi bagi jingi lekai hakane ka fourth division hakabakat tenring bat kaneka PFR kiban sayo rung haka third division kin saya khon ye kaneka final kaban salong haka arpo pratarik mentau benai mentah ini petpat ye kaneka khubon opet ngon ye kaneka habedi berka sport soi ka FC Bengaluru yau enam jirwa bat scam thank you enam ula mikmat ya kalajong bat Meghalaya hakani ke kubor ke peni ba nagaleng jong ka Bengaluru FC ke baya khun hakani ka second division I League mentah kalaya soy sayau enam ban ya khun nagani ka club bat khamun shwa kala soy ru yo bat scam thank you mentang ni pepat na ke kubor jong u rupang thung ka North East United FC ya u Khalid Jamil kum coach bahakli do kumangitip ka North East United kadai kawai naki gunhun ka bayakun hakane ka Indian Super League te hakane ka ayom ka bamanta ka North East United kala ya sign bat u Khalid Jamil ba unlong kum head coach hakane ka ayom ka bamanta ngla bantip u ni Khalid Jamil udai uwai naki coach lese ki ba ningkong na po ka ubadai na po ka ri India banlong kum head coach hakane ka Indian ISL lani ka Indian Super League kepada ka jingi lagai football ke bahakli do apo kaneka ri India tungnya pat mentah nak kubor jong mopor job ka SS Dong Shikang dan Riau Lasau Basket ya ka SS Dong Eastern Exer haka jingi lagai basketball kum kini kubor mopor kapen iba kum si bentah ban rakhe ke jingdap arpsan snem jo kaneka seng samla Shinong Maulangwir kala penyelekai dengan basketball haka baka SS Dong Shikang kala job dan Riula Sau Basket ya ka SS Dong Exer ha kene ka jingi lekai ban rakhe ya kene ka jingdap absan snem tentang ini pepat nak khobor jong kenjat syai berngem kinong Krishan ka United ban pha beno ya coach Ole Gunnar ka lo dum ha Old Trafford kum kene khobor kum mangitip haka la si ublai kladon ke jingi lekai pada ka Manchester United ba ka Liverpool haka ba ka Liverpool kala penrem keput ya ka Manchester United dasan la jiro te nakleng jingi nong Christian juga United kila don pada ke jing snobita haka ba kila dawa pada ban wengno season don yo head coach ban jit na away kum mangila ban tip kum makalong menta ka Manchester United kadon haka lenti na mata ban jit no yo coach bat mai let's say kum ba kila ai de kita kishin Antonio Conte nang ta Zidane nang ta bat Brendan Rodgers kila bande ki coach ki ba ka United kala bantung thamai dan rai hadu menta empat la ban pentikna yano kan thung ya head coach handai kumba ka pau na ki kot khobor bat khamtam ke jingdawa jo kino Christian ka United menta ka don sigajing perkhat ban bujlino ya coach ba thamai khanang ba kani ka club kan la banang kiu ha ka jing ya me ya khenpon ma kumba kalong menta ha ka English Premier League ka Chelsea ka dei ba klido haka ne gajing yakin point haka English Premier League to mentang ini pepat dengan kubor jong usulong time Afghanistan raw Scotland by 130 runs katkum kene ke kubor kapen i banak liang jong ka Afghanistan kala job ya ka Scotland da shispa lai khoron haka ne gajing ya kai T20 World Cup ka badang ya mentah syatran ngini pepat nak kubor jong New Highland Post Shami faces online abuse former cricketers and politicians offer support condemn attack katkum kenika kubor kapun i bahak ne jingila kai cricket T20 World Cup nakaleng jong ke India kala Sharem ka Pakistan te kala don ke jing keren ben ya u Shami te nakaleng jong ki parlong jong ki kum Tendulkar berkunjuru kin nong yalam san perthei kum Rahul Gandhi bat kui kim sui hab ya kene jing ben lagi jing kho ya u tang namar ba ke India kala rem ha jing la kai ba Pakistan
ngini pat nak ni kubor jong Megaliatine. Great cry little wool team jaded after hectic IPL long break will help. Hangni ro kalapan I hakabede bekajing ka kubor kapan I hakabede jing syaran jong kanika India mat ka Pakistan hakanika T20 World Cup hari nagleng jong Virat Kohli ulaong ba hakanika sing shong thai ka ba shwa bakan sai kendu pada hakan shwa bakan ile kai pada kalai ko tarik menta persya ka New Zealand te kalayo ka por ka ba biang na menta ban practice lane na penjat hai lane ban kilan hai ka men ka phake jongki te udon ga jing kerman bakan la ban ile kai pha hakani ka jing ile kai ka ban wan te katu ila yo ban pule ni khubor sport nak leng hakabangi kmi biang ni khubor nak leng juga sport tingin senang ya kendo nang ne sikmat kublai sibun